Apa pai baro ki jingjian nadu bai simti tengah so kadi ke kam jong i bain perkhat thmai kani ke kam nganomong bain sim kan durai in haban perkhat thmai di nagaleng junga nga lembaga ni ka lat ngai ku blei baro ki no kerjan ki bala ya kerjan nga kani ka election yang DC ho be pri la yatri sitom de ndai kum nagaleng junga nga ai ku blei ki baraju pon nagaleng junga nga preng naga bakmen ya ga mandate ke jinsu jung pai ma but nagaleng junga la ka dai dadang ndi mo kana u MDC ru ka bala nam ta bahagamian jung ka dikasi jogi sangka bala nia trilang la kalong hakun gunu ka platform nampak na doni ke ban komen ni kani kam namar mata yang page 100 ka performance juga BPP hapo district councils nampak ka salah islam ka ban long ka MLA election de ka Syong ya ka jingla bagi jingbom la jong ka BPP tingin page let's say ka BPP kan sa sei gino iram ala galong UCM EM tingin page lang ya ka jingla jonggi de hadin tangin sa perkhat kai ba ngi deban perkhat na kwa banong kumni na kalian ba party ni smo bangi ai khublei ya ki ba ro ki nong sosnom ya ba ro ki nong thebot ya kajing kersian ba ki la ai ya munta ka party juni to MPP ni ai kajing khublei ni wei pi wei I nong sosnom oi ni so thu ba karai ke jong ki pai ba kalong karai ke ba I de ban pediam ba ni burong ya karai jong pai ba de habang ong bungta khumot kini ki parlok saumut ki MDC ba de na party jongi kin shong hakriam persya bat kin trei ya ka kam ban shakri pai ba ka party MPP ka imsngi ban shakri pai ba bat kandang yai shakri pai ba haki sni ba ki snam ki banwan ni ada ni sotho ba dakhwai ka party kapalayo majority kan sathau ya ka EC apo ka Khasil Council nagaliang ka party NPP ni ai ka chikerman ki ba pat ni ai ka jing kitbok kitrang ki rumcho ba kin trei ba kin trei minat ban shakri upai ba nagaliang ka party NPP nginlong ki ba yai kershan ya ki kam ni ki mat ki ba dei ya kumta ka imlang salang ba kumjo ya ka roi ka par jong upai ba